Pynleit ai bor ïa ngi da ka ktien ka jong U Trai. Pdiang sngewbha ïa phi ki khun jong U Blei baroh khoit, ki longkmie, ki longkpa, ki samla bad ki hep kiba rit baroh sha ka ktien ka jong U Blei. Bad ruh kumjuh sa shisien namar kine ki paralok ki jong ngi kiban sa peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei na kano kano ka jaka. Ngi da pdiang sngewbha bad ngi da ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi ruh kumjuh, kumba u la kyrkhu ïa ngi, kaba ngi la ïoh ban ïaroh ban mane ïa U Blei, ngi la ïoh ban ïa duwai ïa ki jingduwai ha kane ka por. Amen. Un kyrkhu ruh ïa kine ki para bangeit kiban sa peit ïa ka ktien ka jong U Trai. Bad ba U Blei un pyndap ïa ngi da ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ba ngin ïa leit sha ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba mynta. Bad kane ka kham kren ïa ka jinglong Khristan jong ngi ki khun jong U Blei, kaba ngi la kam ba ngi dei ki Khristan. Ka title jong kane ka khubor kaba nga buh ha kane ka por ka long Ka Dur U Khrist ha ki Bangeit. Ka dur U Khrist ha ki bangeit. Kane ka dei ka khubor kaba U Trai u ai ba nga kwah ba ngan kren ha kane ka por ba mynta. Ha ka jingshisha ka dei ka jinghikai ka jrong bad ka ïar bha, hynrei ngi ïaleh ban pynlyngkot ïa ka, ban pyndep ha ka por kaba biang, katba ngi lah ban shah ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Bad ba ngin sa ïoh ban ïa duwai, ban ïoh ban shim bynta ïa kane ka miet kaba kyntang kaba ngi don mynta, kaba ngi ïoh ban pyndep ha kane ka janmiet kaba mynta. Haleluya. Ngin ong bad nga ha kane ka por, ka dur U Khrist ha ki bangeit. Amen. Phi tip, ïa nga ïa phi la khot ki bangeit. Amen. Ïa nga ïa phi ki longkmie ki longkpa la khot ki bangeit ki jong U Trai Jisu. Amen. Hynrei nga kwah ban pyni ïa phi mynta ha kane ka por, ka dur, ong ka dur. Sngewthuh haba ong dur. Ka dur, ka dar, ka jinglong jingman jong nga, jong phi, ai kan dei kum ka dur ka jong U Trai. Haleluya. Namar ha kaba nyngkong eh ka Baibl ka ïathuh ïa nga ïa phi ka long ba U Blei u la thaw ïa nga ïa phi ha ka dur ka jong U Blei. Bad nga bad phi mynta ngi long ka dur jong U Blei. Ong, ai nguh ïa me Trai. Nga long ka dur jong me. Amen. Oh, haleluya. Ngi long ka dur ka jong U Blei. Kane kawei ka ktien kaba nga buh ha phi ha kane ka por kum ka nongrim kaba U Jisu u ong, ïa kaei kaba nga leh phi lah ban leh ïa ki, wat khamtam ruh. Ong ba nga, ïa kaei kaba nga leh ma nga, phi ruh phi lah ban leh ïa ka, bad khamtam ruh. Kata ka dei ka ktien na ka shyntur ka jong U Jisu. Gospel ka jong u Ïoannis lynnong ba 14, dkhot kaba 12. U Jisu u ong ïa kine ki ktien ha kito ki taïew shuwa ban sa sahnarphna noh ïa U Trai Jisu. U ong ïa kine ki kyntien ha ki synran jong u, u ong ïa kine ki kyntien. Ïa kaei kaba nga leh ma nga, ki kambah, ïa ki jingduwai, ïa kiei kiei kaba nga la pyni ïa phi ha kine ki lai snem shiteng, phi ruh phi lah ban leh bad tam ruh ïa kata. Haleluya. Peit shane, U Jisu um jealous. Amen. Amen. Phi sngewthuh ne em ki khun jong U Blei, U Jisu ba ngi shakri um jealous te da kiwei ki kham khraw ban ïa u. Ju ïohi teng teng da don, wat ha ka jingshakri ruh i ba kham khraw noh, kito kiba shah ïalam ïa u ïalam teng teng don da jingsngewsih. Ngan ong phi, ngin ym long kumta. Haleluya. Ngi dei ban kmen. U Jisu u ong, phi lah ban leh ïa kiei kaba nga leh ma nga bad kham khraw ruh biang beit. Amen. Te dei na kane ka daw ngan ong phi, ka dur ka jong U Jisu kaba kum ki bangeit ngi dei ban don ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Kam biang ba ngin shu ong ba ngi long Khristan, hynrei ngi donkam ïa ka dur ka jong U Khrist. Tang rwai ba ngan rwai. A jingbhabriew U Jisu un ï ha nga. Dur ïeit ba sngewrit ba tlem bad ba shisha. A me Mynsiem U Blei, jinglong jong nga to trei haduh. Haduh jingbhabriew U Jisu un ï ha nga. Ong shisien, haduh jingbhabriew U Jisu NE ha nga. Nga kwah ïa ki khun jong U Blei ba ki dei ban don ïa kata ka dur jong U Trai Jisu. Amen. Ka dur ba briew jong U Jisu ai ngin i. Amen. Kiwei kin ïohi ïa ka dur ba briew jong U Trai. Haleluya. Haleluya. Ki khun ka jong U Blei, nga kwah ban kren, nga don san tylli ki point. Kiei kita ki dur lane ka dur, mo, ka dur U Khrist ha ki bangeit. Nga kwah ban kren ïa kita ki san tylli. Bad nga kwah ba phin sngap ha. Bad shuwa kane, phi i U Jisu u leh ïa kiei kiei u leh, ym dei u leh na bynta ïa lade, u leh ban hikai ïa nga ïa phi ba ngi ruh ngin bud ïa kaei kaba U Jisu u hikai. Haleluya. Haleluya. U Jisu u leh ïa kiei kiei ba un pyni ba ma nga ma phi ki bangeit ngi dei ban ngi leh ïa kata kaei kaba U Jisu u leh. Namar ïa nga ïa phi, nga ong phi sa shisien, ïa nga ïa phi la khot kita ki nongbud jong U Jisu, ki bangeit jong U Jisu. Lada phi dei ki bangeit jong U Jisu, leh ïa ki jingleh jong u. Haleluya. Haleluya. Kam long kaba bha, ngan ong ïa phi. Phi ong ba phi dei ki nongbud jong U Jisu, hynrei phi khlem leh pat de ïa kaei kaba U Jisu u leh. Amen. Ka kham bha ba phim dei pat de kita ki kur jong ka jingngeit, hynrei phi leh pat de ïa ka jingleh jong U Jisu kum u Kornelius. Haleluya. Haleluya. Kornelius um dei u Jiw, dei u Jentil. Hynrei u leh pat de ïa ki jingleh jong ki Jiw. Haleluya. Hynrei ki Jiw pat de kiba kam ba ki dei ki Jiw kiba hiar pateng na ka syngkai jong Abraham, pateng la pateng pateng, ki khlem leh pat de ïa kaei kaba U Jisu u leh. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ai ba kata ka dur jong U Khrist yn paw ha nga ha phi, ki khun ka jong U Trai. La phi ïaid la phi ïeng, ai kiwei kin ïohi ïa ka dur jong phi. Lym kumta ngan ong ïa phi ki khun jong U Blei, kam nym biang ba ngi shu long kita ki Khristan Sunday. Ban shu leit bat kot jingrwai ha ïing mane, ban shu leit jingïaseng kumta, ngan ong ïa phi, hynrei ka jingim baroh shi taïew ngi khlem kit ïa ka dur jong U Trai. Da la wan jingïaseng shlong kaba luid noh ka kot, wah kut, wah noh u prek, ïa ka dur jong U Trai em. Haleluya. Phi lah ban change ïa ki jaiñsem, ïa ki juti, ïa ki kut jong phi, hynrei ïa U Jisu wat nym change ïa ka jingim jong phi. Kit beit ïa U Trai. Da phi don ha ïew, kit ïa U Trai Jisu. Amen. Da phi don ha kano kano ka jaka, kit ïa U Trai Jisu. Kiwei kin ïohi ïa ka dur ka jong U Trai. Haleluya. Haleluya. Balei ki briew ki nud ban kren shleng ïa phi? Balei ki briew ki nud ban kren poh, ban kren shleng ïa phi? Ka daw ba ym don ka dur jong U Trai. Da phi don dur jong U Blei, ngan ong ïa phi, kin sheptieng hi. Haleluya. Da phi ïaid ma phi, kin sa sngap jar. Ki da ïathuh khana shaw shaw shaphang jong phi, phin poi ma phi ka dei ka jaka kin sngap jar. Namar balei? Ki sheptieng ïa ka dur ka jong U Trai Jisu kaba don ha ka jingim ka jong phi. Amen. Ai jingbhabriew Jisu yn i ha nga. Ka jingduwai kaba nga ju duwai ka long, Trai, ai ka dur jong U Trai kan paw ha nga. Haleluya. Haleluya. Kiwei kin ïohi, kin ym dei ban ïohi ïa ka dur jong ngi. Kin ïohi ïa ka dur ka jong U Trai. Amen. Sngewsih ban ong ki khun jong U Blei ba bun pat de mem ju long kumta. Nga kwah ïa ngi lang baroh ha kane ka por, ki bangeit baroh khoit kiba don ha kane ka jaka ha kane ka por mynta, ba phi sngap ïa kane ka ktien jong U Trai. Ai ka jinglong jingim jong ngi kan ïadei bad kane ka gospel U Khrist. Amen. Kan paw te. Teng teng ngan ong ïa phi ki khun jong U Blei, sngewsih ban ïohsngew ba kiba la shakri ïa U Blei, ki nongïakit nongïakba ïa ka kam ka jong U Blei, kiba shitrhem ruh ha ka kam ka jong U Blei, kiba ju ïaïeng ruh ha ka praise and worship, ha ka put ka tem, ha ka rwai ka siew, ha ki choir kiba pher kiba pher. Te hynrei ka jingim ka khlem long kumta. Teng teng ki briew ki puh katba mon, ki kren katba mon, ki insult katba mon, namar balei? Khlem paw da ka dur jong U Trai. Teng teng da ïaleh lang ruh ïa ki jingïaleh jong ki nongmane blei thaw. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, ma nga bad ma phi, ai ngin kit ïa ka dur jong U Trai. Haleluya. Ai ka jingim jong ngi, lada ngi ong ki bangeit, ai ngin kit ïa ka dur jong U Trai. Nga kynmaw ka snem kaba nga kylla ba mut. Ha kata ka snem kaba nga kylla ba mut, shuwa ban kylla ba mut, nga don shibun ki lok bym, ki lok kiba ïadih, kiba ïabam, kiba im pyrthei. Nga kynmaw ma nga dei shnong nangtai na thaiñ Rambrai, nangtai na Rambrai, hap ban ïaid sa kumba 40, 50 minit. Phi tip nga kylla ka mut nga sah noh ha Nongstoiñ. Nga shakri ïa U Trai. Change lut shñiuh ruh khap noh. Te mynshuwa da shñiuh terenam nga la ju ong ïa phi. Dish 1 ki ong mynshuwa. Namar dish 2 dei hana ba la synlen. Shñiuh terenam kot hangne sa leh. Ha katu ka por kynmaw i mei de ïaid ba ngi lehraiñ bha kiba ha ïing. Namar balei long kumta te long leh khla bha te. Te kaei kaba jia nga kylla ba mut pdiang ïa U Trai Jisu change khap noh baroh long tip top, oh dress ruh change noh baroh khoit. Na dong dong ka sur ruh la kylla na dong sha dong. Ka sur jong nga kam long mynshuwa kumta. Te kaei kaba ha kawei ka por ngi don kam ei ha ïing te ma nga bad i mei jong ngi, nga wan na Nongstoiñ te i mei la ap Rambrai te. Ngi thied jingthied kein. Ngi thied jingthied nga kit ka plak khung kaba heh bha katba i mei nang siew, nang kwet, nang thied, nang pet. Nga kit ka plak khung nang da bat. Wan uta uwei u paralok uba ju ïa paralok mynshuwa ki por bad kylla nadien. U shu wan beit wai beit tlang na ka khlieh. Ei me. Wai nga. Ei me sisi ka leh u kren da de. Hi nga phai. I mei ruh ïohsngew la rumuñ rumuñ. Nga phai te nga. Nga ju ong, nga ma ong, nga ju ong. Ah, ta phi mih na ei. Phet hi. Namar balei la change ka sur. Mynshuwa da ong tlong me de ti. Ai sa da ka kjat lani. Kumta da ter ka jinglong riewkhla, ka jinglong kumto te. Hynrei ynda la pdiang ïa U Trai ka la change. Phet hi. Ta ka dang sa ong ka Baibl ym don kam ba beh phet hi da phi la shakri U Trai. Haleluya. Da phi la kit ïa ka dur ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi nong phi. Ki phet hi kito ki lok. Ta ka dang sa ong uwei paralok, pastor nga marwei nga don sha shnong. Phi sah marwei shnong. Nyngkong ong nga don 100 tam pastor ïing shnong ïoh. Ong nga don marwei shnong. Ka sngewlong ong phi sah marwei shnong. Don shnong phi shnong marwei. U riki. U long marwei shnong marwei ha kaba kynja mynsiem. Para shnong de bun kein. Hynrei kaba kynja mynsiem de marwei. Kum ma nga mynshuwa ba leit wad paralok ba kynja mynsiem ha jait kjat shi kynta. Kit guitar knong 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 sa leit wad to paralok ba ïa shakri lang ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Khun ka jong U Blei nga kwah nang phi kane ka por. To ngin kit ïa ka dur jong U Trai kaba nyngkong. Kaei kata ka dur? Ka dur ka jong U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Kaba ma ngi ngi dei ban leh ïa kata ka dur kaba U Jisu u leh. Haleluya. Mynta peit shane ngan pyni shuwa ïa phi. Mynta nga buh hangne ka dur jong U Trai. Haleluya. Shu mutdur ha ine i jaka ba nga ïeng ma nga ka don ka dur ka jong U Trai. Amen. Kane ka dei ka dur jong U Trai. Bad ne dei ma nga ma phi kaba ngi ïaid. Nga kwah ban ong phi lada phi la shakri ïa U Trai, phin ym lah ban ïaid katba mon peit ïa kata ka dur. Haleluya. Peit kata ka formula kaba la don ha kane ka jaka. Da phi leh ïa phi hap ban peit ïa kane ka dur. La kata ka rukom ka dei ne em kumta kumba phi leh ma phi. Haleluya. Phi hap ban leit beit shipang shipang. Peit ïa ka dur ka dar. Ka long kumno kane ka dur. Nangta trei, nangta leh. Nga ong ïa phi lada phi bakla, phi leh hi nga ong phi. Phi la bakla na ka dur ka jong U Jisu. Haleluya. Kane ka dei ka dur ka jong U Jisu. Bad ma nga ma phi ngi long kumne, ngi hap ban leit sha ka dur. Ka dur kaba nyngkong kaba U Jisu u pyni ba ma nga ma phi ngi dei ban leh ka long ka dur kaba u leh ka long ha ka jingpynbaptis. Ong jingpynbaptis. Ngan ym slem ban batai mynta. Ngan leit beit kham kloi. Ka jingpynbaptis ka dei ka mon ka jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Ym da donkam ban ïadait, ban ïania, ban ïakhlieh ki. Hap ban leh kumta, hap ban leh kumta. Hynrei tang kawei ka Baibl ka hikai ngi pynbaptis te phin ïoh im. Haleluya. Bun ma kine ki sngi. Oh, la bun palat. Da la hikai, la tur hikai, tur hikai. Oh, la bun palat. Nga ong ïa uwei u paralok, ong, ni pastor wan, la sngewkhia ba, phia, phia, phia. Ni pastor, ni ym sngewthuh shuh. Hikai tu uwei hana, hap pynthiah lyndang, tu uwei la pynnguh, tu uwei pynshong ma. Ni nga sngewthuh shuh ba to. Nga ong ïa uta u rangbah, nga ong, bah, kita baroh ki dei ki jinghikai, hynrei kawei ka Baibl ka ong ba, tang kawei ka long btep plum shuwa tang kata la biang. Ah, simple ba te pastor nga. Te, ka Baibl jingshisha ka simple ba. Lada phi shu kohnguh ïa ka. Haleluya. Haleluya. Amen. Ka jingpynbaptis ka dei ka dur jong U Khrist. Kaba U Jisu u pyni da lade. Amen. U pyni haei? Haei u pyni? Haei? Ha wah Jordan. Amen. Ynda u la dap 30 snem, ba sdang ïa ka ministry. Amen. Pynbaptis. Ka jingpynbaptis ka dei ïa u lane ka briew ba la kylla ba mut. Bad kiba la heh kiba la san. Kiba la sngewthuh ïa ka pop ka hok. Amen. Tam nangta ym don jingthoh shuh ka Baibl. Nga la dep la 15, 20 sien ïa ka Baibl nga la pule. 15, 20 sien nga la dep ban pule ïa ka Baibl na sla sha sla. Khlem don tam shuh tang kata hi ka Baibl. Pynbaptis ïa uba la kylla. To phin kylla ka mut, te yn ïoh pynbaptis, te yn pynim. Haleluya. Ka dei tang kata, bad kata ruh hap ban pynngam. Ym dei ban shu ïa batai, shibun ki jingbatai doh, batai briew, ki shu pynlong da kumne kumtai. Nga ong phi, kita baroh ki fail katkum kane ka ktien ka jong U Trai. U Jisu lehse u don ka jingïaprat hapdeng jong kito ki briew ha kata ka por. Ta ka daw kum u Messiah U Blei. Katba u Ïoannis nongpynbaptis u dang pynbaptis sha wah Jordan ïa ki briew kiba wan sha u. Katba u nongpynbaptis, u Jisu ruh u donkam ban pynbaptis. Haleluya. U Jisu u pyni nyngkong ïa ka dur hangto ka long ba katba u Ïoannis nongpynbaptis, u Jisu u ong, Ïoannis, pynbaptis ïa nga. U Ïoannis u ong ïa u Jisu, kumno yn pynbaptis ma nga ïa me? Ha ka jingshisha ma me yn pynbaptis ïa nga. Hynrei u ong, pynbaptis. Namar kane ka dei ka hok jong U Blei. Phi tip, ka jingpynbaptis ka dei ka hok jong U Blei. Amen. Sa pule ma phi Mathaios lynnong ba 3 dkhot naduh kaba katno. Phi da pule naduh ka dkhot kaba 13 haduh kaba 17, ka ïathuh ïa ngi ba ka jingpynbaptis ka dei ka dur kaba u Jisu u pyni. Amen. Haleluya. Peit shane baroh khoit, peit jong U Blei khyndiat, ngan ym slem. Lada jin ba u Jisu kam dei ka jingpynbaptis pynngam public hi ha wah, ngan ong ïa phi. U shu leit tah noh hangno hangno ne, u shu leit phah synreit noh hangno hangno, hynrei ba dei namar ba ka dei ka rukom ban pynbaptis da kaba pynngam, u donkam ïa ka wah Jordan. Bad sa kawei ka wah Jordan kam dei kata ka secret river kumba ong, kata ka um kaba ha kyndong kynshrot kaba ju ïaleh ma ngi mynshuwa, leit pynbaptis tuh kyndong kynshrot. Em, ha wah Jordan. Haleluya. Wah Jordan dei passing kumne ki briew ïaid kumne. Oh, Jisu tai pyni beit hangto ba ki briew kin ïohi ïa ka jingshisha. Dei ban leh kumto. Haleluya. Haleluya. Kata ka dei ka rukom jong ka jingpynbaptis, ka dur U Khrist ha kiba ngeit. Ba lada phi bud ïa u Jisu, da phi ngeit ïa u Jisu, leh kumba leh u Jisu. Amen. Wat leh kumba leh ma nga. Wat leh kumba leh utai, uto, leh kumba leh u Jisu. Da phi leh kumba leh u Jisu, phin ym dait ïano ïano ruh. Teng teng ba dait sha ki nongkren, dait sha ki briew jong U Blei. Ma balei? To hikai kumto, to hikai. Hynrei da phi leh ïa kaei kaba u Jisu u leh, phin dait ïano. Haleluya. Namar ba ka Baibl te ka hikai pynbaptis. Phin sa pynim. Markos lynnong ba 16 dkhot 16. Ïa uta uba ngeit yn ïoh pynbaptis te yn pynim. Kaba mut ka jingpynbaptis kam dei tang ka dak symbol kumba ong ki briew. Ka dei ka don jingïadei ha ka jingpynim. Ïa uno uno u briew ba la pynbaptis, declare salvation, jingpynim. Haleluya. Haleluya. Petros ruh u ong ïa kane kajuh ka ktien, Ki Kam ki Apostol lynnong ba 2, phi pule. To phin kylla ka mut yn pynbaptis, te yn ïoh map ïa ki pop jong phi. Ka dei ka jingpynim. Te kaba mut kata ka dei ka dur kaba u Jisu u leh, ka long ba kiba ngeit ki dei ban ïohi ka dur jong U Trai, ka long hap ban pynbaptis iwei pa iwei ha ka kyrteng ka jong u Jisu, da kaba kylla ïa ki pop baroh, da kaba phla lut ïa ki pop. Amen. Ym dei re ruh ban shu leit da ka leit pynbaptis, ym long re. Pynbaptis hap ban sngewthuh ïa ka hok ka pop. Amen. Ynda phi la dep pynbaptis, kata ka dei ka dur jong U Trai. Step ba nyngkong kaba u Jisu u ong, a jingbhabriew u Jisu yn ïa nga. Mano ba hikai ïa kane? Hikai ma nga. Hikai ma nga ïa kane. Mano ba hikai? Jisu. Mathaios ka lynnong kaba 3 dkhot 13 haduh kaba 17, phin pule. Ynda la pynbaptis wat ïa u Jisu ruh, phin ïohsngew ïa ka ktien, une u khun ïa uba nga ïeit bad nga sngewbha eh. U Blei u sngewbha da phi pynbaptis. Haleluya. Haleluya. Ta ka daw ki khun jong U Blei, ka step kaba nyngkong ka dur jong U Trai, ka paw ïa kiba ngeit, ka long leh ïa kaei kaba u Jisu u leh. Amen. Kaba ar kaba ngan pyni ïa phi, ka dur jong U Khrist ha kiba ngeit ka dei ban paw ka dei ka dur jong ka jingduwai. U Jisu u duwai. Haleluya. U Jisu ba nga ma phi ngi shakri u dei U Blei, u duwai. Ym dei kaba u shu shongkhop u Jisu, u shu pyndep niam, em, u Jisu u duwai. Haleluya. Baroh baroh shi sngi u hikai gospel, hikai ïa ki briew, ai Bible study ïa ki briew, kylleng sawdong, leh kam ba pynkhiah ïa ki briew. Bad da miet u Jisu um leit sha jingthiah, u leit sha u lum ban duwai. Haleluya. Ka mut ka dur jong u, ka dur kaba ar kaba kiba ngeit ki dei ban leh ka long hap ban duwai. Ngan ong ïa phi ki khun jong U Blei, lada ma nga nga ïalap katta katta ha kane ka jaka, nga sngewhun noh mar sngewbha program nangne wan ha ïing. Oh, sum sait kumto bam ja thiah noh kata kaba kylla. Lada nga dei u khun jong U Blei, u shakri jong U Blei, nga hap leh kumba u Jisu u leh, duwai. Nga hap ban shong, hap ban pule Baibl, hap ban duwai. Lada ngam duwai ngam don ei ei ba ngan ai ïa phi. Ngam don ei. Phi ïohi kumto hi. Hynrei da phi duwai, ym dei shuh ba phi, ka dur jong U Trai kan paw ha phi. Haleluya. U Jisu u pyni kawei ka rukom kaba kiba ngeit ki dei ban leh ka long duwai. Kynmaw ki khun jong U Blei, ngi dei ban duwai. Ngim dei ban jaituh ban duwai. Haleluya. Don te teng teng bym ju duwai, ka duwai ruh ka duwai kyrngoh, kumno kumba la ju hikai ïa phi. Haba duwai, thew la ka khmat ban wad ïa ka khmat da kaba pynrit ïalade. Amen. Ka jingduwai, ngi dang ai ka Bible study sha Riangdo, ka jingduwai ka dei ban long lifestyle. Ka jingduwai ïa u Jisu ka la dei ka rukom jong ka jingim. Amen. Kam dei tang ba u shu leh, hynrei u ju duwai. Phi kynmaw ne em? Por ba la pyllait ïa ki paidbah ma u u rung ban duwai, peit ïa ka ktien jong U Trai. Ka Baibl ka ong kumno? Lukas ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 12 haduh kaba 13, ngan pule ïa phi kane ka ktien jong U Trai kaba ong kumne. Ka la jia ruh ha kita ki sngi ba u la leit noh sha u lum ban duwai, u la sah ruh baroh shi miet ha ka jingduwai ha U Blei. Ynda la mih ki sngi te u la khot ïa ki synran jong u, na ki te u la jied 12 ngut, ïa kita ruh u la khot apostol. Ong duwai. Ka dur kaba ar kaba kum kiba ngeit, haba ngi ong ba ngi kam ba ngi dei ki khun jong U Blei, ki shakri jong U Blei, to ngin duwai. Amen. Haleluya. U briew ba duwai u dei u briew ba jop. U briew ba duwai u dei u briew ba don jingïeit. Bad u briew bym duwai, ngan ong phi, ka lah ka doh ïa u briew. Dei na kane ka daw ngi donkam jingduwai. Haba phi duwai, pynïap ïa kine ki jingïaleh kaba ym don ïoh ïohi mano mano ïa kine ki jingïaleh jong phi. Haleluya. Haleluya. Khun ka jong U Blei, U Jisu u pyni ba ngi dei ban duwai. Amen. Peit. Kaba nyngkong phi i kham shim por khyndiat hangne. Ka jingduwai hangne kaba pyni kaba U Jisu u ïasyllok bad U Blei. Ka jingduwai ka long kata ka communication, kata ka jingïakren, kata ka jingïasyllok jong nga bad U Blei. Amen. Sa kawei ka jingduwai kaba kum kiba ngeit ba ngi dei ban duwai ka long duwai na bynta kiwei, ong na bynta kiwei. Ba bun ngi long khapnap ha. Kwah duwai beit tang ïalade. Shu duwai, shu duwai tang ïalade. Ka jingduwai kaba pynkhih khlaw ïa U Blei ka dei ka jingduwai ïa kiwei. Amen. Haleluya. Teng teng nga klet ban duwai ïalade. Ïa duwai ma ïa ki briew. Duwai ki briew. La duwai, duwai ki briew, la ïathuh jingeh ki briew, ïathuh kita ki jingïakynduh jingïashem ka jingim. La sngew mlong, nga la duwai ïa ki, ïoh jingpynsleh ïalade. Haleluya. Haleluya. Kaba ar kaba U Jisu u pyni ka long, ym tang ba u duwai tang ïalade bad U Blei, hynrei u duwai ruh ïa kiwei. Phi kynmaw ne em, ka dur kaba U Jisu u pyni na ka gospel na ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 41 haduh kaba 44, kaba U Jisu u pyni kaba u duwai ïa u Lazarus. Amen. U da ong, ko Pa, to pyni ïa la ka jong ka burom ba ki briew kin ïoh tip, ba kin ïoh ngeit ba nga dei jong me. Haleluya. Nga kwah ban ong phi ki khun jong U Blei, da phi dei, da phi ong ba ngi dei ki Khristan, kita ki nongbud ïa U Trai, to ngin duwai ba kiwei kin ïohi. Amen. Don te teng teng wat ha dukan shar ban duwai dang teng lehraiñ. Da duwai ruh teng teng bym sngewthuh kyntien. Blum, blum, blum. Nga kwah ban ong phi, da duwai bha haba ngi duwai. Amen. Duwai na bynta kiwei, duwai na bynta jongno jongno. U Jisu u pyni ba ngi donkam ban duwai. Amen. Haleluya. Ka jingduwai kam dei tang ha ka por ba phi donkam duwai. Ka dei ban long man ka por duwai. U Jisu man ka por u duwai. Kata ka dei ka dur ka jong u Jisu. Haleluya. Ko ki khun ka jong U Blei, ngi donkam ban duwai. Bad ka jingduwai, ka Baibl ka ong, lada phi duwai phi jop ïa ka jingpynshoi. Namar kane ka dei ka thma kaba ym ïohi te mano mano. Dei ne em? Ka thma kaba ïaleh ïa ka jingim, ym ïohi mano mano. Haba phi duwai phi don atiar. Amen. U Jisu u ong na ka gospel ka jong u Mathaios lynnong 26 dkhot 41, 42, u ong, to phin shahlang, phin duwai, khnang phin ym ïoh leit sha kata ka jingpynshoi. Ka mut u briew bym duwai u kloi lan ban leit sha ka jingpynshoi. U briew ba duwai u jop ïa ka jingpynshoi. Haleluya. Haleluya. Te dei na kane ka daw ngi donkam ïa ka jingduwai. Ka dur jong u bangeit ka dei ka dur jong ka jingduwai. Ma u Jisu u pyni ba u duwai. Amen. Kaba lai kaba u Jisu u pyni ïa nga ïa phi kaba ngi dei ban leh ka lei. Kane ka long kaba donkam ïa ka jingim jong ki khun ka jong U Trai. Ka dur u Khrist ha ki bangeit ka dei ban paw ka dur jong ka jingsngewrit kumba ma u u long. Ong ka jingsngewrit. Ka jingsngewrit. Ong jam. Ka jingsngewrit. U Jisu u don ïa kane ka jinglong. Amen. U dei U Blei hynrei u don ïa kane ka jinglong jong ka jingsngewrit. Ngan ong ïa phi ki khun jong U Blei, lada nga ma phi ngi kam ba ngi dei ki khun ka jong U Blei, te ngi dei ban kup ïa ka jingsngewrit. Amen. Haba ngi shakri ïa U Trai, to ngin kup ïa ka jingsngewrit. Amen. Kane ka jingsngewrit ka dei kawei ka subject kaba khraw bha bad kaba ktah bha ruh lada ngin kren kham bha ïa ka. U Jisu da lade u pyni ïa kata ka jingsngewrit. Haleluya. U dei U Blei, hynrei u kloi ban hiar ban shakri. Namar balei? Ba sngewrit. Amen. U ong ngam lah ban leh ei ei ruh em lymda la phah ïa nga na U Kpa. Haleluya. Haba u dei U Blei, hynrei pat um lah leh ei ei lymda dei na U Kpa, ong ka ktien ka jong U Trai. Phin peit na ka ktien ka jong U Blei ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Da ka gospel ka jong u Ïoannis lynnong 10 dkhot 15. Ka lynnong kaba 13 ka dkhot kaba 34 haduh kaba 35. Ka lynnong kaba 17 dkhot kaba 21 ka hikai ïa ngi shaphang kata ka jingsngewrit. Kumba ma u u kwah, ai ba ma ngi ruh ngin leh. Kumba ma u u leh, ai ba ma phi ruh ngin bud ïa kaei kaba u Jisu u pyni ïa kane ka jingsngewrit. To ngin ïa pule khyndiat na kane ka ktien ka jong U Trai. Ka long ka jingmyntoi, ka jinghikai kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi. Na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong ba 10 ka dkhot kaba 15 kaba ong ïa kine ki kyntien. To ngan pule na dkhot ba 14. Nga nga long u nongap langbrot uba bha. Te nga ithuh ïa la ki jong, bad la ithuh ïa nga da la ki jong. Kumba u Kpa u ithuh ïa nga, nga ithuh ïa u Kpa. Nga aiti noh ruh ïa la ka jingim na ka bynta kita ki langbrot. Ong nga aiti noh ruh ïa la ka jingim na bynta kita ki langbrot. Oh, haleluya. Kata ka kren ïa ka jingsngewrit kaba u Jisu u kloi ban aiti ïa ka jingim na bynta jong nga bad jong phi. Haleluya. Haleluya. Da ngi ngi shakri ïa u Jisu, to ngin peit ïa ka dur ka jong u Jisu. U Jisu u kloi ban pynrit, u kloi ban aiti. Balei ngi ngim kloi ban aiti paralok hi, para bangeit hi? Nga kwah ban ong ïa phi ko ki khun ka jong U Blei, to ngin rung ïa kane ka jinghikai. Ngin don ka dohnud jong ka jingsngewrit. Haleluya. Haleluya. Ka jingsngewrit ka dei ka dohnud ka jong u Kpa, ka ktien U Trai. Ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 34 kaba ong kumne. Ka hukum ba thymmai nga ai ha phi, ba phin ïa ïeit paralok hi, kumba nga la ïeit ïa phi, ba phi ruh phin ïa ïeit paralok hi. Da kane kin ïoh tip baroh ba phi long ki synran jong nga, lada phi don ka jingïaieit paralok hi. Haleluya. Lada phi don kata ka jingsngewrit, kiwei kin ithuh ïa phi ba phi dei ki synran jong U Trai Jisu. Haleluya. Haleluya. Lada phi don jingsngewrit, kiwei kin ïohi ïa phi da phi ïaid phi ïeng, phi dei ki synran ki jong U Trai Jisu. Amen. Ym donkam ban ong nga nga la kylla ba mut, nga nga dei u nongïalam jingrwai, nga nga dei u nongïalap, nga nga dei uba kam lamda, nga dei u nongduwai. Ym donkam. Don ïa ka jingsngewrit, kiwei kin ïohi ba phi dei synran jong U Trai Jisu. Haleluya. Haleluya. Ngi shu kup ïa kane ka jaiñkup jong ka jingsngewrit jong U Jisu. Ka dur ka jong U Jisu Ka dur jong ka jingsngewrit. Amen. Haleluya. Ka lynnong ba 17 ka dkhot kaba 21 ka ong ïa kine ki ktien. Ba baroh kin ïalong shitylli, kumba ma me ko Kpa ha nga, nga ruh ha me, ba ki ruh kin ïalong shitylli ha ngi, ba kata ka pyrthei kan ïoh ngeit ba la phah ma me ïa nga. Haleluya. Ki khun jong U Blei, lada phi don ka jingsngewrit, ka pyrthei ka tip ba phi dei ba la phah da U Blei. Amen. Phi don ka jingsngewrit, oh, ki briew ki la tip ba phi dei kita ki jong U Khrist. Amen. Namar ka jingleh sarong ka long nongshun ïa U Blei, phi tip. Ka Baibl ka ong ba U Blei u ïaleh pyrshah ïa kiba sarong, ai ka jingai ei kaba khraw ïa kita kiba sngewrit. Amen. Ka dur ka jong U Trai Jisu ka dei ka dur kaba dei ban paw ha ka mihngi, ka dei ba ngi dei ban don ka jingsngewrit. Ko ki khun jong U Blei, wat ha kaba ngi shakri ïa U Trai, kynmaw bha kane, sngap bha ruh. Wat haba shakri ïa U Blei, to ngin kup ïa ka jingsngewrit. Lada phi kwah ba U Blei un kyntiew ïa phi, to ngin sngewrit. Ngan shu ïathuh ïa phi khyndiat ïa kaei kaba U Blei u leh ïa ka jingim bad kaei kaba nga la mad. Ha ka jingïaid lynti kaba nga shakri U Trai, ba U Blei u pynïeng pynpoi ïa nga haduh kane ka jaka, kylli uwei u para ïa nga, ong ba kumno pastor phi poi haduh kane ka kyrdan kaba U Blei u pynïeng ïa phi kum u nongïalam, u nongïalap, u nonghikai ka ktien ka jong U Blei, u nongduwai ïa ki briew. Nga ong nga la jngai, nga la wan jngai, ba nga la mad shibun kiei kiei. Kynmaw ka por ba nga shu leit kit guitar jong kiwei. Shu leit kit pla, jur pla, bat pla jong kiwei. Mynshuwa por ba ngi leit ïalap ma ngi kit battery, kit horn, kit amplifier. Kit battery nga kynmaw duh. Ïaid shi kynta, shi kynta, shi ar kynta, kit battery kali. Ryngkat da ba bat ïa ka horn ka kti. Ïaid beit nga ong phi. Ym ju nud ban ong ïa utu u nongïalam. Ani nga la thait phi dur rut beit theh sep sa kano kano ruh. Pynpoi jaka beit mar balei. Sngewburom bha ïa kito kiba ïalam. Nga la ong shisien, ha katu ka por ba nga dang kylla ba mut em, phah jliah ïa ki kjat jong kito ki briew jong U Blei, nga kyrwit beit nga te. Nga ïeit palat ïa ki briew jong U Blei, phi tip. Nga sngewthuh ïa kane. Ka don beit kata ka jingktah jinglung ka mynsiem. Shen ïohi ki briew jong U Blei. Ani la skuin la ïa beit beit. Nga kynmaw ha kawei ka por wan ïalap uta u briew ha Ïew Rambrai. Nga leit ïew da ka sngi, phi tip, nga dang shu kylla ba mut. Nga ïeng kum u bieit. La ïa hon da ki kali, kyntur ki kali ruh nga la ïeng kum u bieit, ma balei nga ïa bieit ïa uta u briew jong U Blei. Ka ong ba ïa don nga shisien ka sngi ngan sa ïeng kumtei. Haleluya. Kumta shi kumta. Phi kynmaw ani kawei ka por kiba ngi leit ngi rah ki drums, kita ki drum hyndai mynshuwa kiba heh ba te ka beat ka dei ba. Ani nga kynmaw ngi ïaid, ngi ryngkang ïa kawei ka um, ngi hap ban syndong ka um haduh kane, ngi hap ïaid ngi tyrong beit sha khlieh ïaid beit. Ani te phi. Kata ruh kam dei por lyiur, por dait thah. Wan mynmiet ka kali jong uta u paralok sop da ka thah. O ïa sliew ding, sa ïa syang kan la hoit kata ka thah da ka ïit. Kata ruh ïa ryngkang beit ïa kata ka wah na shiliang sha shiliang. Ka jingsngew long excited ban bud ïa ki briew jong U Blei te phi. Nangta bun sien nga shah dumok ruh. Nga ïeit bha ban shakri U Trai. Shah dumok, shah kren teng teng ha por ba nga duwai ha kawei ka sngi. Phah duwai ha kawei ka sngi. Ei, nga la sngew kwah eh ba nga ruh nga dei nongïashim bynta ban leit duwai. Nga leit duwai ha khmat. Te duwai nga sngew ba nga la duwai bha. Shisien shong, la sngewthuh hi nga la stand lypa shibit te tu te. Un kyrwit ïa nga. Tang mar shen shong ma nga u ïeng joit uta uwei u briew. Ka duwai ïa u kum katu. Lada mem don jingpynsleh balei mem ai lad ïa kiwei. Baroh la ïa nguh khlieh lut ani. Ka jingnud phi. Haleluya. Nga kynmaw duh uta u briew kein. Uta u shakri jong U Trai. Nga sngew ba la duwai bha ri ha khmat jong u kam pat long te da ka jingduwai jong nga. Kam pat bit syntien. Te ba em lei lei ri khublei bit jong ngi nga khlem phet ri. Sa kawei ka sngi leit ïalap. Uta u juh u briew. Leit ïalap. Ngi pynkhreh jingrwai ba lashai ka sngi, mar mynta ka miet ngi ïalap jingïaseng miet. Nangta lashai baroh Sunday. Ngi pynkhreh jingrwai, tem guitar, tem guitar, nang khlong khlong. Shu ai beit jrang. Tem guitar ïa u mo kum kata ruh. Ta tem tem jam. Nang rim bam jar eh. Kita ki paralok kiba long kpa ïa nga ki don lang ki long kpa kiba bud la ki ong, ani, ban da katto eh ve. Nga ngam lei lei, ka mong ruh ka mynsiem. Da la dep mynta kmen biang. Sa kawei ka sngi leit pynkhreh choir nga kynmaw. Leit pynkhreh choir. Jong tyrniang tam na, tyrniang tam na guitar. Shim na guitar. Oh, sdang conduct. Oh, tang chang chang chang. La dem shibit. Mo u sngewdom ba lah ri kita ki nongrwai trai wan dom ïa nga. Ai ne ka guitar dom nga. Kane, oh, ngi ro, oh, dam ïoh shu guitar kaweh sa ka kti. Ym ju thut. Shisha, nga ïathuh shibun ngam don por ba ngan ïathuh ïa phi hangne. Shibun kiei kiei. Ha kawei ka sngi ngi leit duwai, nga la ïathuh, nga ïathuh shiphang kine ki para. Kata ka jingïaseng kan sdang 2 baje mynmiet. 2 baje mynmiet te. Ta. Pyrkhat ngi dang mih nangne katno 9 baje. 9 baje ngi dang mih nangne Nongstoiñ ngi leit sha ti thaiñ Riangdo. 2 baje miet sdang da ka jingïaseng. Ngi rah ki hon, ngi rah ka ïoh te la baroh te, oh, shuwa ban poi de mo la dih sha, kumto la poi hangto, katno baje 10 shiteng, kumto 11 baje ïa te ki hon, ïa kumto la pynbiang na dang shu. Nga naduh mynshuwa nga leh sound, nga dang ïeit bha te. Ngam ju ailad ïa uno uno, nga leh beit, nga leh te, nga kiew sha ni shatai. Oh, to la dep ïa dih sha. Phi tip, 12 baje 12 shiteng dang thiah, mudur. Dang thiah. Wan kyrsiew to paralok. 1 baje shiteng. Khynnah, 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 khynnah. La dei ka por ban tem guitar noh, ban sdang ban rwai noh. Mudur thiah 12 shiteng, khie 1 baje shiteng, phi lah. Sngew kaba dang thar ki khmat. Sngew bym pat thiah ka dang sngew ba dang leh kumto hi. Ngam pat thiah sngew ba ni, sa bang ni, kat kata eh. Phi tip, u khie beit wut u leit, u la on la jong kita ki ïoh. Wan la kita ki tiar. Hello, hello. Sngap ta ka khlaw mynmiet te. Oh, hello, hello. Sngew ba ki shrieh ki tngaw kita ki sim kyndit phi sha khlaw mynmiet te. Te tang nga khie wut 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 nga khie na. Phi tip, ym lei lei re, to paralok ym lei lei re. Tang ka biang ka por ngam pat khie re 2 baje tam, dang 2 baje duna. Nga khie na biang shong tu, shim da ki guitar biang beit ta. Ngi leit arngut kata ka sngi phi tip. Ta, la dep ïa duwai, don jingtrei jong U Blei, haduh da shai phar, haduh mynta shai phar ïa kata ka jingïaseng kein. Te kaei ba jia. Ynda la dep kumta te ngi la wan. Ym lei lei re u long beit kum normal kumto shibit da la wan. Nga kynmaw la poi hangne Zero Point Riangdo to, ba sa kiew noh shane. Dang ïa tih kane ka surok kane ka por. Ka jingsniew da khuluk khulak khuluk tdem. Khang beit sbak kali. Tang kyrwit ma u nangto. Shi kyntien ym lait ang haduh ban poi Nongstoiñ. Kyrwit dang sngew ba tlang, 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 tlang. U la pun na imat naduh mynno dang kyrwit, kyrwit. Mut ong re ba lait ang re. Shu shah beit. Shibit la hiar kali nangte shu hiar beit. Ha? Leit noh ïing. Lashai mynstep long. Ale baba, ïa noh leit duwai noh. Jong ngi khreh leit beit. Haleluya. Phi i jong U Blei. Ban shakri U Trai ngim dei ban thut. Blei u peit beit nga ong ba pleng kito baroh dei ba u train ïa ki jingim jong nga te. Shibun kiwei kiwei kaba nga sa ïathuh ïa phi kawei ka sngi. Amen. Haleluya. Ngi dei ban don ka dohnud jong ka jingsngewrit. Phi kynmaw em nga da shah sneng hi kiwei nga peit ba nga long zero shisha. Ngam don ei ei, ngi dei tang da ka jingai jong U Blei shisha. Ba U Jisu u dei U Blei. Amen. Pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. Katno tam ma nga ma phi ki khun jong U Trai. Haleluya. Haleluya. Phi kwah ba U Blei un kyntiew ïa phi kaba un pynrit te un kyntiew ïa phi. Haleluya. Namar ka jingbymlah ka jong U Blei ban kyntiew ïa uba la heh, namar balei u la heh lypa phi. Hynrei utu uba pynrit ka suk ïa U Blei ba increase. Haleluya. Haleluya. Ka jingsngewrit ka dur kaba lai kaba U Jisu u pyni long ka jingsngewrit. Nga kwah ban ong phi ki khun jong U Blei baroh khoit tang ngin don ka dohnud ka jingsngewrit. Haba ngi shakri U Trai. Ka balang kaba don jingpynsleh ruh ka dei ban don jingsngewrit phi tip em. Wei phi la ïa knieh, phi la ïa heh ngan ong phi U Mynsiem jong U Blei um don jaka ha ka jingshakri. Hynrei phi kloi ban pynrit ngan ong phi U Blei u trei beit. Amen. Haleluya. Kata phi nang pynrit, kata U Blei u nang trei. Kata phi nang pynrit, kata U Blei u nang trei. Kata phi nang sngewheh, kata phi nang sngewkhraw. Phin ym ïohi Mynsiem Bakhuid. Phin ym sma ruh Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Un ym don ruh ha kane ka jaka. Hynrei phi tang shu pynrit ha U Blei. Phin ïohsngew ka jingtrei ka jong U Mynsiem jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Kynmaw ki apostol ha ka kamra kaba haneng. Baroh ka buit ka bor briew la fill lut, pra lut. Hynrei ki ïaineh ha ka kamra ha ka bneng da ka jingïapynrit iwei ïa iwei ha ka kamra ba haneng da kaba ap ïa U Mynsiem Bakhuid ba thik ha ka sngi ba 50 ki ïoh diang jingpynshlei. Haleluya. Ki khun jong U Blei, kane ka dei ka dur ba ki bangeit ki dei ban don ïa ka dohnud jong ka jingsngewrit. Amen. Amen. Oh, ngi dei ban don ka dohnud jong ka jingsngewrit. Nangta ka dur kaba saw kaba ngan pyni ïa phi ha kane ka por kaba mynta, ki khun ka jong U Blei. Ka dur kaba saw ka dei ka dur ka jong U Khrist, ka dei ka dur jong ka jingmap. Ong ka jingmap. Ka jingmap ka dei ka dur ka jong U Khrist. U Jisu u ju map ïa nga ïa phi. Amen. U map ïa ki briew kiba palat, haba ki wan sha u, u kloi ban map. To ngan pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Trai. Phin peit Lukas ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 34. Ha kato ka sngi, halor ka diengphna ba la shah sahnarphna ïa U Trai. Ki la kren insult ïa U Trai halor ka diengphna, ki la kynnoh, ki la kynthoh ïa U Trai. Ki la pyrthiew beiñ ïa U Trai. U Jisu u don halor ka diengphna. Hynrei ha kato ka khyllipmat, ka kput kan sa wan ïa kine ki briew. Lada Jisu um duwai, ka kput ka jingpynhiar jong U Trai kan sa jia ïa kine ki briew kiba la sahnarphna ïa U Trai. Hynrei U Jisu u khang noh ïa kita da kaba u duwai, Ko Pa, to map ïa ki, ïa kaei kaba ki leh kim tip. Haleluya. Kata ka dei ka jingduwai ka jong U Jisu ïa ka jingmap ei. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei. Lada nga phi ki khun jong U Blei kaba ngi kam ba ngi dei ki bangeit jong U Trai, to ngi dei ban don ïa ka dohnud jong ka jingmap ei. Ong ka jingmap ei. Ong shen ka jingmap ei. Ko ki khun ka jong U Blei, lada phim don ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi, phin ym lah ban map sha kein. Lada phim don Mynsiem jong U Blei ha dohnud jong phi, phin ym lah ban map. Ka wan beit la katto la leh ïa nga, ban shu map ei te em. Hap thied da ka dor kaba rem. Hynrei ngan ong ïa phi, da phi don ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi, suk ban map. Amen. Tang shu pyni ïa phi, da phim ju duwai, da phim don Mynsiem jong U Blei ha ka jingim jong phi em, phi eh naw naw ka jingim dei ne em? Phi khlem ïohi te ïano ïa da pule Baibl ka shu long normal kumto, da duwai ruh ka shu long kumto, da ïalam jingrwai ruh ka shu long kumto. Hynrei da phi la pynrit ïalade khmat ka jong U Blei, nyngkong eh phi ïohi ïalade ba phim long ei ei lymda dei na U Trai. Amen. Da phi la ïohi ïalade ba phim long ei, hangto U Trai u sdang ban trei. Amen. Te ka long kumta kein ka jingmap ei ïa ki palat jongno jongno, para bangeit lane ïano ïano ruh, lymda don U Trai ha ka jingim jong phi, phin ym lah ban map. Hynrei da phi don U Trai ha ka dohnud jong phi, phi kloi ban map. Haleluya. Haleluya. Bad haba phi map, phi klet noh. Amen. Map bad klet noh. Kata ka dei ka jinghikai ka ktien jong U Trai kaba U Jisu, Ko Pa, to map ïa ki namar kaei kaba ki leh kim tip. Nangta shuh shuh Mathaios, Markos ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 25, 26. Ngan duwai, ngan pule kane ka ktien ka jong U Blei kaba ong kumne. Sngap. Markos 11, ka lynnong, ka dkhot kaba 25, kaba 26. Haba phi da ïeng kyrpad ruh, to map, lada phi bat sngewsih ïano ïano ruh, ba U Kpa jong phi ruh uba ha bneng un map ïa phi ïa ki ryngkang jong phi. Hynrei lada phi phim map, te U Kpa jong phi uba ha bneng un ym map ïa ki ryngkang jong phi. Kane ka dei ka dur kaba U Jisu u pyni ïa nga ïa phi. Haleluya. U Jisu u kloi ban map ïa kiti kiba sahnarphna ïa U Trai, kiba insult ïa U Trai, kiba pyrthiew beiñ ïa U Trai. Ha kaba wan phai u kloi ban map. Bad nga kwah ban ong ïa phi, ka dur jong U Trai ka dei ban paw ha ka jingim jong phi, ka long nga ma phi ruh to ngi kloi ban map. Haleluya. Haleluya. Map la ka map shatu. Amen. Nga don shisha ha ka jingim jong nga ar tylli ki case kiba ngam sngew lah sha ban map. Nga dang ong ïa iwei, nga ong ba, ani, sa tang U Blei shisha. Hynrei nga ong phi, ha ka snem kaba nga leit duwai fasting 40 sngi, nga shong bad U Blei, ka um hin kata ka dohnud jong nga. Nga la mong shisha shisha. Hynrei pat de, ynda la don U Trai ka um hin. Bad kloi lan mar shen kut ka jingduwai, nga ong, map ïa nga. La kam dei hok ïa nga ba ngan pan map ruh, nga kloi lan ban pynit suk sting ka mynsiem. Bad phi ïohi mynta kumba long. Haleluya. Phi ki khun jong U Blei, da phi kwah ba U Blei un rah ïa ki jingim jong phi, kloi ban map. Namar katu ka jingbymap kan block ïa ka presence ka jong U Blei. Kan block beit ïa ka jingtrei ka jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Kwah ban ong phi ki khun jong U Blei, kane ka jingmap ka long kaba donkam haduh katta katta. Kane ka dei ka dur jong U Trai. Amen. Peit u Paul u ong kumno na ka shithi u Paul sha ki nong Kolosai, ka lynnong kaba 3, dkhot 13, u ong kumno, u ong ïa ki ktien, to phin ïa map paralok hi, kumba U Khrist ruh u la map ïa phi. Haleluya. To ngin ïa map paralok hi, kumba U Khrist ruh u la map. Ngan ong ïa phi, ngin ïathuh khana shisien ba kine ki para ngi don jingduwai hangne. Ngi shongkai ïathuh khana ong ba, ani kaba da bat ki briew bym pat shakri U Trai suk bha ban ïa map. Hynrei da bat kito para ba la ïa shakri lang ïa U Trai, ngan ong phi, da bakla ka, ka jwat sha ban map. Namar balei? Para ba la ïa tip. Tai ruh kwah pyndem ma phi, tai ruh kwah pyndem ma phi. Hynrei da phi don ïa U Trai, kloi ban pyndem ma phi. Haleluya. Haleluya. Tyrwa la ka tyrwa. Ong la ka ong. Amen. Ong la ka ong. Namar balei? Kane ka dei ka dur jong U Trai. U Jisu, peit ki khun jong U Blei, katba sdien na ka diengphna, snam ka jaw jrup, jrup, jrup na ka met jong U Trai. Peit kita kiba ïa risa shi. Oh, ki ïa risa. Oh, ki ïa leh insult. Ki ïa leh shibun kiei kiei. Ngan ong ïa phi, ha katu ka por, u ong, ko Pa, to map ïa ki. Ïa kaei kaba ki leh, ki khlem tip. Ka hun ka mynsiem jong U Trai. Amen. Namar balei? U la khang ïa ka kput na U Blei. Nga ba phi ki khun ka jong U Blei, to ngi dei ban don ïa kane ka dur jong U Trai. Amen. Kloi ban map. Haleluya. Kloi ban map. Da phi map, suk jai jai ka mynsiem. Dei ne em? Kynmaw katu kawei ka briew kaba nga la ïathuh ïa phi shisien. Katu ka briew ka map ïa u kpa jong ka. Ka la long missionary. Ka khlem map ïa u kpa. Namar balei? Uta u kpa ha kata ka por u mut ban pynïap ïa ka kmie jong ka. Bad ka lap ïohi ka dei ka khun, mut pynïap ka, ka ïaleh, ka ïarap lang ïa ka khun, ka lait im. Bad kata ka khun ka shun ïa u kpa haduh katta katta ka, bad ïa une u briew na ïap syndon, ka leit sha ïew, ka leit thied bih khnai. Ka pynshet ja, ka ïa khleh da ka bih khnai ba un bam u kpa, un ïap, namar la shrai palat, un pynïap briew. Phi tip, ha kata ka miet, U Blei u khlem ailad te. U khlem ïoh bam ïa kata ka ja. Phi tip, khlem ïoh bam. Bret noh ki syier, ki ksew, baroh khoit ki ïa ïap lut. Namar balei? La khleh bih khnai kaba khlaiñ bha, ka thew ïa u kpa. Ka mih noh artat na ïing. Ka ong ban ïashong bad une u briew te u sa pynïap ha kawei ka sngi ïa nga ruh. Khlem map, ka bun hut. Bad ka ïakynduh ha kawei ka por katba kata ka briew ka jong U Blei ka nang ïalap street preaching, nang ïalap ïa ka gospel. Ïalap, mynta ka ïohsngew kata ka briew. Ong, ïalap. Khot aiti, ka ong, mano mano kiba long marwei, kiba long khlem U Trai ha ka jingim, phi sngew kynjah, phi sngew kut lad ha jingim, wan, U Trai un pynkhiah phi. Ka leit mareh, ka leit aiti. Namar balei? Ka la mih na ïing, ka la long marwei. Ka leit aiti, ka ïakynduh mynta bad ka briew jong U Blei. Ka rah kata ka briew jong U Blei. Ynda ka rah kata ka briew jong U Blei, ka la bud ïa ka, bad ka la long kawei ka nongïatreilang ïa ka kam jong U Blei. Bad khatduh ka la long ka missionary. Bad ka nongri da ki khunswet. Oh, ni ka da leh isynei shita ki da ki khunswet. Ka khlem tip shuh ki kmie ki kpa ki la ïap, ni ka la im, ka la enjoy beit ri khunswet. Ka la ïoh bor, ïoh jingpynsleh kumto hi to. Kaei kaba jia ha kata kawei ka sngi, ka la rangbah bha kata ka briew kein. Ka leit jingleit ïakynduh, jia accident thlam. Mar ba thlam. To la rah hospital ïa ka, ka met ka la long ïap, kumto ka la ïap. Ka mynsiem ka poi sha bneng. Ynda poi sha bneng, ong U Jisu, hei, ka jaka jong pha kam dei satia hangne. Ka jaka jong pha ka dei katai, ka pung ka ding. Ka ong, balei, balei Jisu, nga khlem poi bneng? Balei? Nga dei ka missionary te. Nga dei ka nongri khunswet, nga dei ju leh shibun ki kam, nga leh isynei ki khunswet. U Jisu u ong, em, namar haduh mynta pha khlem pat map ïa u kpa jong pha. Realize, kynmaw. Shisha, naduh ka dei ka sngi mih da ka jingbitar na ïing. Khlem bam da ka ja, mih da ka jingbitar. Ka khlem pat pan map. Bad U Jisu u ong, namar ka jingbha, kaei kaba pha la leh, namar kata ngan ai phi ka lad ka chance, mynta phan ym pat ïap duh. Leit biang sha khyndew, leit pan map ïa u kpa sa wan. Mar ba kumta katba ki dang ïa treat ïa ka hata ha ICU, treat, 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 treat. Kane ka briew ka wan mynsiem ïa wuk. Ka im biang. Ynda ka im, ka la khiah. Ynda ka la khiah na kata ka jingmong jingmynsaw, wut ka leit wad. La tymmen ha u kpa jong ka, u dang ap ïa ka jingmap. Ha jaka ba u la dei ban ïap, u khlem ïap, namar balei? Um kwah ba ka kan leit dujok. Haleluya. Ka leit bad ka pan map ïa u kpa ïa kata baroh kaei kaba jia. Bad phi tip, mar ba kumta tang hadien ar taïew, uta u kpa u khlad noh, u shu ap ïa ka jingpan map jong ka. Namar lada katba dang im phim pan map, da la ïap da la kut. Phi da leit dem ha lum jingtep ma kynara. Don iwei i briew iba phone ïa nga, ni pastor, ni jynjar ngi te phi. Ka shu man ka sngi ka shu leit phi lum jingtep. Shu leit dem phi lum jingtep jong ka kmie te. Shu kang beit kata ka khun jong kata ka ïing kan. Shu leit kang. Mei, map se, kata ka pap, kata, kata. Namar ba ka la leh sad palat kaba dang im ka kmie kan. Ta ka daw kan maw bha ma. Kat ïa ka kmie wat ym leh sad. Kumba ngi ju ong, don tang iwei i mei, don tang iwei i pa. Da la khlad la kut. Man ka sngi ka leit beit sha lum, ka shu leit kang beit pan map beit, mei ma map, ka la phla lut ïa ki pop kaba la leh. Shibun mynshuwa dang im ka kmie, da ïasyllok ka kmie, leh leh bym pat ïoh ruh, im ka jingim jaboh jabait kumto, leit pan map. Myntoi re. Da ïam sa kano kano, da khlong bah ka shyieng hangne sa. Ni map shyieng mei ruh nga ong phi. Kan myntoi shuh katba dang im. Haleluya. Haleluya. To, ngi ïathuh ine ka kong. Bad mar kumta hadien shi taïew taïew, u kpa u khlad noh. Bad kane ka kong ruh tang haduh katto ne bnai ka khlad noh, u Jisu ong ba, wan, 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 to ïoh ma phi ïa ka hima. Namar balei? La dep pynkhuid. Haleluya. Phi i ka jingmap ka dei ka dur jong u Khrist. Kiba ngeit wat nym bat ïano ïano. Amen. Pyllait la ka pyllait. Amen. Wat la phim bakla ma phi, map la ka map, da ki map dep shatu phi la pyllait ram ïa lade. Haleluya. Haleluya. Pyllait ram beit ïa lade shuwa ba phin leit. Namar khlem lait ram nga ong phi ym long. Ta ka daw ka ram kaba khraw ka dei ka ram jong ka jingbymap. To ngin map. Amen. U Jisu u pyllait ïa kane ka ram. Ko Pa, wat nym thew ïa ki. Haleluya. Wat nym thew ïa ki, kaei kaba ki leh kim tip. Kaba u Jisu u pyni ïa kane ka long ba ma nga ma phi ki khun jong U Blei ba ngi dei ban don ka mynsiem jong ka jingmap. Amen. Haleluya. Kaba khatduh kaba ngan pyni ïa phi, ka dur ka jong u Khrist ha kiba ngeit. Ka dur ka jingsngewlem. Kane ka dur jong ka jingsngewlem ka dei ka dur ka jong u Jisu. U Jisu u don palat kane ka jingsngewlem. Phi tip ki khun ka jong U Blei kumne kumba ngi long ma ngi. Dei namar ba u khraw palat. Kata ka jingpyrkhat ka jingsngewlem. Ngi ju ïa rwai ne jyrbai. Me isnei Trai ïa nga. Me isnei Trai ïa nga. Ka jingisnei ka khraw palat ha u Jisu. Amen. Ka dohnud ka mynsiem jong ka jingsngewlem kum kiba ngeit ki dei ban don beit. Amen. Ngi dei ban mih. Haba kiwei ki ïohi ïa ngi ki ithuh ba phi dei ki khun jong U Trai. Phi don ka dohnud jong ka jingsngewlem. Amen. Amen. Ka jingleh sarong nga ong phi kam dei na U Blei. U Jisu u don palat kane ka mynsiem ka jong ka jingsngewlem. Phi peit ïa ka ktien ka jong U Trai. Na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 10. Ngan pule ïa phi kane ka ktien ka jong U Trai kaba ong kumne. Kaba 8 ka dkhot kaba 10. U ong ïa kane ka kynthei kaba klim. U Jisu haba u la pynïeng ïa lade bad ba um ïohi ïano ïano ruh. Hynrei tang ïa kata ka briew u la ong ha ka, ko briew, hangno kito ki nongmudui jong pha? Ym don ba la pynrem ïa pha? Kata ka la ïathuh, ym don, A Trai. U Jisu u la ong te ha ka, nga ruh ngam pynrem ïa pha. To khie leit noh bad to wat leh pop shuh. Haleluya. Peit shane ki khun jong U Trai. Kata ka dei ka dohnud jong ka jingsngewlem. Ong jingsngewlem. Kan pyni ïa phi ka dur jong kane ka kong, ïa kan reflect ïa nga ïa phi. Kane ka kong ka la dei ban ïap ha kane ka sngi. Khlem artatien. Namar ki Pharisi, ki Sadusi baroh kita ki rangbah lyngdoh ki la ïarah la u maw, la u maw ban lynthem ïa ka, namar balei? Ka khlem lait satia namar ka daw ba ka long ba la lap ïa ka katba ka nang ïaklim. Proof ba katba ka nang ïaklim ngi la kem ïa ka. Kam don ba kan excuse, kong em phi mynno mynno ban ring sabut, ong em, ngi da lap, ngi da lap ba kane ka kong ka nang ïaklim. Bad uta, uta, uta. Ka mut ki la rah ki maw ban lynthem ïa ka. Bad kine ki Pharisi Sadusi kaba nga sngewtynnat ka long ba ki ïalam ha U Trai. Lada jin ba ki ïalam ha ki high priest lehse ka la kut kata ka kong. Hynrei ki ïalam U Trai. Amen. Katba U Jisu u nang don ha kata ka jaka, ki wallam ki bret ïa ka bdik hangne. Me ong kumno ma me? Katkum ka rule ka aiñ ka hukum jong u Moses kaba U Blei u la ai ka long, kane ka kong ka dei ban ïap mynta ka sngi. Namar balei ba ngi lap ïa ka ba ka dang ïaklim. Me pat me ong kumno? U Jisu u khlem ong, to lynthem ne khlem lynthem ruh u khlem ong. U thoh ha ka khyndew. Bad u la thoh ka move ka passion ka jong U Trai. Ka jingisynei u pyrkhat ïa kane ka kong. Kata ka jingisynei, mutdur kane ka kong kam lait thi tang khyndiat ruh. Ka la shu shong beit ïa kyndong, sngap beit shane baroh khoit. Ka la shu shong beit kumne. Namar balei? Ban sa ïohsngew maw jong no. Thlam, thlam, thlam. Ka la shu pynrit katba ki nang mudui ïa ka. Kam don kyntien ba balei, ka dei hok, ong dei hok. Ong ka dei hok. Ba yn lynthem maw ïa ka. Katkum ka hukum. Jisu u ïeng da. Oh, ka dohnud jong U Jisu. Kam don re kita ki Pharisi, ki Sadusi kiba rah maw. Ka dohnud ka jong U Trai ka don ha kata ka briew kaba pop, kaba klim. Namar U Jisu u la wan khnang ban pynim ïa kiba jot, kiba rim. Amen. Oh, kane ka kong. Phi tip ne em ha ka dohnud jong ka ka long, Jisu map. Hynrei kam nud shuh ba kan ong, namar balei? Kata ka pop ka la shu kang ha ka dohnud. Ka la shu ap sngap ba nga la dei hok ban ïap mynta ka sngi. Namar kane ka pop kaba nga leh. Hynrei U Jisu u ïohi ka tyllong ka dohnud jong kane ka kong ba ka la rai ba kan kylla ba mut. Ba tang shu lait nangne kan ym mlien shuh. Haleluia. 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 Ha kane ka por ka ktien jong U Blei, U Jisu u ïeng bad u ong, uno uno na pdeng jong phi u bym don satia kawei ruh ka pop ha ka jingim jong phi, to shim nyngkong ïa u maw ban lynthem ïa ka. Phi tip kata ka ktien kaba U Jisu u kren kam dei shuh tang ka ktien. Hynrei ka la dei kata ka spiritual word, kata ka rhema, ka ktien kaba kynja mynsiem, haba kren ktien kaba kynja mynsiem, ka kta. Amen. Kam dei shuh kumba nga shu pynbud ma nga, uno uno ruh, hynrei ka dei ka ktien, ka dei ka ktien kaba im. Uno uno. Katba ong uno uno, ka don ruh ka revelation, ka don ruh ka jingpynpaw hangta. Ka don ruh ka jingpynpaw ba kata ka ktien ka im, ka rung, ka ot kum ka kurat ïa ka dohnud jong ki. Uno uno uba khlem don kawei ruh ka pop, to shim ïa uta u maw ban lynthem nyngkong ïa kata ka kong na uta u maw ba phi la rah. Ha kane ka por ka Baibl ïathuh, u shu kren tang kata, hynrei naduh ka dohnud. Haleluia. Sngap jar, sngap beit shane. Nai peit ïa U Jisu mynta, peit ïa kane ka kong. Haba U Jisu u la shah ban lynthem ïa ka. Dei ne em? Kane ka kong lei ka la shu. Ani, nga sa ïap mynta ka sngi. Bad sa kawei ruh peit shane. Ka rukom lynthem maw jong ki rule jong ka Baibl, jong ka, katkum ka jinghikai ka Baibl. Ka jinglynthem maw kam dei ba rah ki maw kat kine ki khiew syntiew. Ba shu lynthem ba ngak. Ih. Kam dei kumta. Ka rule lynthem maw jong ki Jiw em, ki maw kiba kat kine kine. Ym dei ba heh, kat kine kine kiba shu lah ban rah. Namar balei, kata ka dei ka punishment ba kin da ïohsngew ka jingïap, ym dei ba shi maw ym pat ïap re, te phi kat ni. Ba dei 10 tylli ym pat ïap he. Da dei ka met dei nam. Hynrei ta ka daw em. Haduh ki lynthem beit, haduh ban kynton beit. Teng teng lynthem ïa uwei u nongpop da ki phew lak ki khun Israel mut ki ïalum tu maw na kham palat beit kane ka building de. Uwei shi maw tlok, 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 u lum. Te mut ba kan ïohsngew ïa kata ka jingïap suki jai. Oh, kane ka kong ka la sngap ba sngew na khlieh ne na ka met ne na ka kjat ne nangno shibit tlang. Hynrei ka ïohsngew hato mo pdik. Aba nga pdik. Pdik. U Jisu ruh u khlem peit shuh ïa ki, u khlem peit shuh ïa kane ka kong. Hynrei ka dohnud jong u Jisu ka don nangne. Amen. Kane ka kong te ka la sngap la nuh. Hynrei kita ki Pharisi, namar ba u Jisu u kren da ka ktien em, ktah ïa ki. Ha jaka ba kin kawang, pynhap noh. Pdik. Te u kynmaw. Mar u ong, uno uba khlem pop te kawang nyngkong uto u maw. Kynmaw te uwei u rangbah lyngdoh. Mynshisngi. Mynshisngi nang leh kawei ka pop. Khlem don ba ïohi mano mano. Khlem don ba ïohi mano mano, kawei ka pop nga nang leh. Katu ka pop ka la kynduh. Katu ka pop mano ïohi mano mano. Pynhap noh ïa u maw. Ym long re. Ïoh phi kawang nangtai, kawang ka la thlum. Sa ta uwei. Su da pdik. Ba ka Baibl pdik, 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 ïa pynhap te ki maw baroh. Bad ki la leit noh. Ong ki la leit noh. Kane ka kong ka la shu sngap beit. Kumno ym da slem ban pynhap te ki maw ïa nga. Kumno ym da slem te ki maw. Jisu ong, ko kong. Shano kito ki nang mutdur ïa pha? Ki peit si. Peit shatai ramdan. Shatai ramdan, shatai ramdan. Don tang U Jisu. Kong, Trai, ym don shuh. Haleluya. Ym don shuh. Wow, ym don shuh. Jisu ong ïa ka, kita ki nang mutdur ïa pha ki la phet, ki la leit noh, ym don shuh. Khie ïeng, nga ruh ngan ym pynrem ïa pha. Khie leit nangne, tang ba wat nym leh pop shuh. Haleluya. Kata ka dei ka jingsngewlem kaba U Jisu u don. Haleluya. Shu mutdur khyndiat ïa lade. Lada jin ba ngan ong kumno. Shu kynmaw, shu pynsarim ïa lade ha ka dur ka kong. Ha ka shi sngi, ha ka shi taïew, ha ka shi bnai, ha ka shi snem, katno sien phi leh ïa U Trai. Ngi la dei te ba ngin ïap sha te. Hynrei U Trai, man kaba ngi wan phai sha U Trai, u ju sngewlem ïa ngi. Ong sngewlem ïa ngi. To ngin sngewthuh ïa kane. U ju sngewlem ïa ngi. U tip ba ngi dei ka khyndew, u tip ba ngi dei ki briew kiba tlot. U ju sngewlem ha kaba ngi phai sha U Trai. U kloi ba ong, nga hangne ko khun. Haleluya. Ngi don ïa uta U Jisu. Nga kwah ban ong ïa phi, kata ka dei ka dur jong U Trai. Bad lada U Trai u don ka mynsiem ka jingsngewlem, nga kwah ban reflect ïa phi. Haba ngi peit ïa kane ka dur jong U Trai, u don ka mynsiem jingsngewlem, ai ngi ruh ngin don ka dohnud jong ka jingsngewlem. Haleluya. Haleluya. Ta ka daw ban sngewthuh ïa kane ka mynsiem sngewlem, ka dei ka jingduwai. Amen. Phim lah ban leit ïarap, phim lah ban leh ei ei, hynrei ka jingduwai jong phi. Haleluya. Phi tip, ha ka jingshakri kaba nga ai jingshakri kiba bun ki briew, kumba nga ju ong ïa phi na ka por sha ka por, teng teng namar ba ngi buh ka prayer counseling center, kiba bun ki briew ki wan kylleng sawdong ki jaka. Kiba duk, kiba kyrduh, ki bym don ei ei ka jingim. Teng teng wat tang ban wan ha ka jaka jingduwai, ki hap ban pan kylliang bai kali. Kim don ei, teng teng ong, phi don 10 tyngka kong, leit thied um lane thied umphniang, ngan duwai um ïa phi. Ki ong ngam don ei ei. Teng teng nga sei na pla, ong shim, leit thied um, thied umphniang ba phin ïoh khiah, ngan duwai. Teng teng ong, pastor, nga wan thik tang bai kali da ba la thew. Teng teng ka pait ka mynsiem, ong, ka la dei ïa nga ïa phi ba ngin leh ma ngi. Haleluya. Haleluya. Ka la dei ma ngi ba ngin leh ïa kiwei ba kiwei kin ïoh khiah, kin ïoh jingkyrkhu. Amen. Haleluya. Ngi dei ban don ka mynsiem jong ka jingsngewlem. Ïohsngew phi kylli, haba kumta ko pastor, ngim ju don te ryngkat lang bad phi man ka por, ngin leh kumno? Ngin sa tip shano ba phi ïakynduh kum kita? Nga ong ïa phi, kumba nga la ong ïa phi shisien, ngi don katai ka donation box hangtai. Ki don ki briew kiba ym don kut lad, teng teng ngi sei na kiti ki jaka ngi ai ïa ki. Haleluya. Ka dei ka jingai ka jong phi, kaba phi ju thep ma phi na ka por sha ka por, ban ngi ju peit ïa kum kita ki briew. Ngi la, ngi don ka mynsiem sngewlem kumba U Trai u la sngewlem ïa ngi. Amen. Haleluya. Kane ka dei ka dur jong U Trai kaba ngi don. Ba bun pat de ha kine ki sngi jong ngi, ngi leh sarong namar ïa lade. Kwah pyni khlem sarong namar ka jingïoh, namar ka jinglah. To leh ïa kita kiba donkam jingïarap, ki kyrhai kiba kum kita. Haleluya. Haleluya. U Jisu u pyni ka dur ïa nga ïa phi, ka long ba ngi dei ban don ïa kane ka dur jong U Khrist, ka dur jong ka jingsngewlem. Trai un kyrkhu ïa ngi kane ka por ba mynta. Ngin ïa duwai. Oh, haleluya. Trai un kyrkhu ïa ngi kane ka por, ko ri bad ban tem ki ka por. Trai un kyrkhu ïa ngi kane ka por. Ngin ïa duwai, Blei un ai bor ïa ngi. Kine ki san tylli kiba nga pyni ïa phi ha kane ka por ki khun jong U Blei. Lada ngi la leh, nga kwah ban ong ïa phi, to ngin continue ban ïai leh ïa kata. Ba lada ngim pat pyrshang, ngim pat leh, ngan ong ïa phi naduh mynta, Trai, lada nga dei, nga kam ïalade ba nga dei u Khristan, ka Khristan uba ngeit lane kaba ngeit, nga la dei ban leh, nga la dei ban leh noh ïa kine baroh. Ai ba ka dur jong U Khrist kan paw ïa ka jingim ka jong nga, jong phi ki khun ka jong